Pai le ta sa chem se u promise bun ai ba me pai. Ta memot ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka khun nyodrap National Awakening Movement hakash potrik leber arajar pohundriu. Kala IT ka jingtho, siu Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, Bandawa Baga Council, kediban penkelano yaki AD rule kabashis pa arupra sop para 1, berkasap para 3, yaga baga seng kladawa nadu usnem arajar khatsau. Hagajia kram biki larp thai kubor. Working President ka khnam uba Thomas Pasau loong. Baga ni ka jingdawa ka longban khanglat. Yaki wepa ka jai penriu. Kibam de ki khasi. Bikin omyo la banyashim binta. Haki election jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ulong ruba na do usnam arja khatsau. Wala ka seng lapin sngo ya ka nikamat. Shiki Executive Committee. Kibla no. Hindi hadup minta ka nikamat kadang saateng. Pat haka jong por belakan thoru. Belada omla banyadai. Ya ka kendro jong ka District Council. Daka an. Kalong le no banlong kinau tau an. Tumban su pentip bak yang babun kilayo I ka tu ka jingjia po Garo Hills. Hakabale se la danu ka jing klat di beriu. Nama ka jing yo la jong ki bamdei ki jai menriu Garo ban ya simbenta hakan ka election Garo Hills Autonomous District Council ka ban long shen. Te nakaliang ka jongi ka jisokya ni lawan ni kendu biang ya ka KCDC. Ni Atu bangi yo banyak crunch kentin Argentin bat CM hendai namar ba I London tengi la shu ayan o kachiti kumba shu maj pang kendian nadu u araja khatsau ngila wanra haka isi kibaper haka ba ngila kerpat ngila dawa rasyang ban pencau tu ya ka jingdon kamban kelano ya ka ID rule ga basis pa arpura sop para 1 bat sop para 3 Henry nadu araja khatsau ngiyo tang ya kejing jarjar halor kani kamat ka padon kam bat hakane ke isiru ngila ai ke city na do April arja apusan ngila penbut ru ya ke reminder ha January arja punriu habang ngila abu ya kaju ka jing kerpan ban amen ya kani ke idi rule ka basis spa arpu para ban namar bang iklem pat dio ngimyo ignu no kadak ba nakalian ka council kan simkia halor kani bat daka Bapak ya kajeng jiang tiap po Garo Hills. Ngi wan biang siapa ka KCDC menta ban ai biang ka ke city sia ICM ban kerpat di ba insim kia. Da kajeng kmi nanti. Yo lesi kan ni kajeng jia ka barang jia po ka Garo Hills kan pen kendit kan pen snow tu. Ya kibabat ya ka sinchar kadar hapo ka district council bakan no kalau ka badon kamtam bangin pen kelai kan ke di rule ka basis pa arpu pra ban khanglat ya kibar jela ya kibam dei ki khasi da ukulom jong ka an bakim yo kinum yo lat ban sebenta haki election namar ka jing sep tingi ka jong ka long ba yo hoki por ki banwan yo kawan ka jing mensau bade ya ka district council bat ya ka jai bendu hibro koi te kum mangila jukren ka por lada kum kinong tawan lada ngimla manyada ki kenro juga district council da ka an long le no e ka jing long nong tawan ka jongi nakata ka daw ni la busuk ka city yang ne bat teng yo ka district council ru ho ya ka jing bun bagi kam yo kini ki mat ki ba kham kongsan ba ki sa no shadin dan ka leng ka jongi ni ai ka city bat ni apten amen ru ya kan ka id rule ka basis pa ru pra haka bang ila ai ka teng ka draft amendment 128 id rules tang ban pensuk ya ka district council tang ban pensuk ya ka district council bahkan penstet penklo ya ka kam namar ka proses ka kham jolong lar ka district council ka amen ni ka bon ra ka floor of the house ya pass ka amendment nang ta para ki ha sha governor ban ai ka asen te piki kalenti ka kham jinga kindian te ngikwa ya ka district council bahkan le no ya ka benta khnang bangin light na ka jing mensau ka ika ba jia po district council kalong ba sosi kalau nggak bos sosi bagi ni ki bom degi nak kajak bandri baru ki yolat ban tebut pat balik kan ini kan kajing ka
kenat mentah kadai baki MDC let's say jong Garo Hills ki klem pen klan ya ki an ki jong ki yang tepok Garo Hills nak tak kadau kami kene ka jing kenat kene ka jing mensau hang tepok ka Garo Hills bat ngim kwa bakan wan urlong kaju hane ka jek pen jong ni te ni kwa do khlam bai wasai ban tho ban pen kala bai ya kene ka idi rule aba sispar pra ka draft amendment ngira ai lupa sapok ka mi jong CM hakabang ila tho at lagi mat kim kong san pa ni tho ba in para 128 sub para 1 but sub para D the sentence starting from provided that a person not belonging to a Sulu tribe ter hadu ka contain territorial limit of the state autonomous district they ban delete ya kene borok kawai but ban tho bujli no ka contain ka boong provided that a person not belonging to a Khasi tribe shall not be entitled to so vote in the KHEDC election. Kalau syai bah kentin, but kabar pada amendment bagi terwa, bahaya kapara 128 sub para 3, they ban delete barak kawai. Ladang ngile kumta, let's say kanton kajing sengai, ya, ka district council kawai. Hakini ki khendet sni ki baladem ngi na ngi ai jing ro ngi yo in nakaliang jong i ba adan ru ila pen pau ya ka jing bam yahap jong ki wi pada ki jek bendreu ban le tuklar ha ka kam thep bot tere ka election jong Garo Hills Autonomous District Council bat ka dei sisa kumta tadi sisa kum bagi badan bat ngi kbilin tiba ka ju ka formula kin tere kam hang ni ya ka ju ko jing snyong kan don ru lembaga ne ka isi jong WPP bakin pendep hop ya kamram ka jongki kadi omde nak benta ka jing mento jong jono nak benta ban pun sengai ban pun scam ya ki ro jong council hi nak benta ka jing bha jong u babun balang na ta kadau ngi don tang ka jing kermen ba nak aliang ka ke jisi kan sim khia ya kani bat ngim dei ban perkhat buram le ban perkhat monu ban yo political mileage hedai ka kamram ka kongsan hi bangin pun scam ki ro pi lada haka kerteng juga parti nginya penyo ya kari kalong ka ba ma ba ya ka bure ko jongi to nginya bu ya parti dan kai ka bangi le nak le ka jongi kadai ka jingkwa ka jongi ban ya trilang ban pen scam ban pen sengan ya ka hok long terai hapok ka district council ban nak le ka jongi long ki bakloi ban ya trilang bat ka district council ban pen urlong ya ka jing tumu bat ladah ka kanek isi kalek ni ka kam ka balak sateng ka bun bak isi klem lak men le kum ka jaj bring hapan ai jero ni hap ai ka jero ka bak crowd tam ya kan ka council ya kan ka isi ka balak ban simkhia ya kan ka benta na ta ka daw ni sa sisi ni kerpat ba kan ka isi kan le ai bat kan pentip ru ngila ai ka city sei PA jong ECM da ka jingkerpat ru ban so bah ban pentip malah das ngap jar ngi sa umdum pi langi la sab jar ngi sa umdum tengi kerpat ru kum kata ko official kakata tengi la ong ei ru ban soba ban pentip lang yang ni kai ka senjam ka ban kaliang mi jong CM kila sim halor kene ka benta pi lar kyong ngin proses ngin le no ru ngin so thu la di kyong ngim la ban le ru ngin so thu dakinu pada ki senjam bi hap sim pada ban pen urlong yang ne ka jing thmu ka babha ka jing thmu ka don kam tam yang hi kum ka jai ban riu nyu turap te itang ita nak liang ka jongi ban ngin sabut din pada ha ki por ki badang wan nak liang ka jongi tentang yawai teng hoi ni kerja ka ju si ka ju 4 ulong hap kan ka ju si ka ju pi ni hap kan namar ka khia ba kan ka kam la ban long ba ka wai ki isi ka khlem le tengi la klet dong iru ini ngihap ban yai bot din ni kene ngihap ban yai bot din ni kene namar ka jingkit klik ka jing sokia na ka benta ki patang ki banwan ki ban yo benta ya ka district council pada Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps.
Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time. Skoda.